Ni ai ku blaze nam thamai phi baro ki nong pet ki baju pet ya kini ke program bat ki badang pet ya kini ke program ro ha kasen ke bening kong ni pediang so bhai phi baro na ka Balang Presbyterian Nongthymmai te ha kini ke jan miet ni don ha pedeng jungi ya iwe I hybrid iba trim ba ban rai iba ya ka ba u blay u la ai ka sap ka bakir pang hai hang ni don mentai ya I tiara I bakodo sau kemi ti tiara ngi pediang som hai phi bat ngi ai ku blaze nam thamai phi ti tiara bila ban tho khindiat hangi shapang jong phi Kakreteng jong kalong tiara bakodo sau kemi bat ngasong asa huwa ingdo bat ngalit school ha sinod ngadang song class 10 bat bangan dia ke matric jong amta. Okay. Ti tiara ha min pi dang ban don ye kini ke interest ba pendrai. Na do kat nusnem. Ngasdang mangan rai kedi hapor bangadang saus nam ngalit school hapor Oh, lidu. kedang kena ba de. Ha. Ti ngayok bangan shimenta kadan ke singing competition. Ti ngashimenta hang tu ti ngajam ti hedin pada kadan school concert ti ki ai bentai nga bangan rai tu concert ti din nak tu hi banga kwa bangan rai kin bangan Ti rai. na do ba pidang don saus nem ka kerta mut pilas sedang bet ke ban rai. Na do ba pidang red. Ti piju long nervous a stage. Pidang red ka por ba pis dang ban rai ni kong. Nervous te am ju nervous hi long rai bit kin ha am ju dang jing de ran ja. Thôi. Thì ki rai ki Jingrwai you long ki Jingrwai niam ne ki secular music ru pi rai. Ban ong ki Jingrwai te buan mangara ki gospel bet ki long ki Jingrwai niam ti bandai kom ki Jingrwai secular pat ngai tang ki belong motivational long. Okay, motivational songs. All right. Ti tiara shwabang ni ya chmat but ki parlok ki bapet dia kini ke program shwabang ni ya chmat ngin ya snap ka wei ke Jingrwai jing tiara ka balong ha ka ktir nong wei ka ba ila ai kerteng praise his name. Against the wall and your mountain seems so tall and you realize that life's not always fair. You can run away and hide, let the old man decide, or you can change your circumstances with a prayer. Everything falls apart. Praise His name when you have a broken heart. Just raise your hands and say, Lord, you're all I need. You're everything to me, and He'll take the pain away. It seems you're all alone. Praise His name when you feel you can't go on. Just raise your hands and say, greater is He that is within me. You can praise the hurt away.
praise His name. Perlok nompet ini beteng biang ya ke jengi kerenjengi but I hybrid tiara. Tiara ki ke rukam ruai jok pi ka hap ka style you ni ke genre you. Ke rukam ruai ke jong hati kalong bun sin ngashit rai ki jingrwai ki balang low pitch kom tu ti ngalaban ong ki lech ki R&B blues kom tu. Little bit of country ru ngrai hi ti kom ta hi. Okay. Ti kinu ki artist mo ki Nongthymmai ki ba pi long inspired pa ba pinapet iki ken people you look up to ti kini ki singers da junkie gospel ikom tu tinga sultanat bhaban sab jang kini jang Bill Gates ha ketuka guru ko junkie ngaji sultanat bhaban sab ti man ong gi Jingrwai barai jang kini gi barai secular songs but sultanat bhaban sab jang Whitney Houston Mariah Carey gitu Celine Dion Justin Bieber ru asngap gi ki sultanat gi Jingrwai jo ti kom ta hing shit rai ki Jingrwai jang ki long man practice ikom tu ta ka daw pilong pha kum Whitney Houston nei ti fila jo rai ke Jingrwai jang Whitney ho tapang shoot rai haye ri bangan perform perform tiara ti hakum kinu ki rensan pila ju perform along apart from na ka haye mani haki school concert haki ide ki rensan kum ki sing competition kum tu hadong rong ashit shimenta hi ti ki educational awards kum tu ti ki shit khot ngashit shimenta ha ki concert si. Okay. Ti ha kapor pa pi perform ha po ki rensan mo ha po stage kum tu pi should why with emotions ti ha kapor kamtam le ba pi why ha yeng jong ble kum ba pi should why ba ha yeng mani dei ha kapor ba pi why ha yeng mani pila ju sko ni em ba kini ki jong why jong pi ki ju ta eno ki bas ngap ki bi asong ki pi nama dia pila song tak ada pi ong berpirwai with feelings with your emotions nei di pisau ne em bakata ka Jingrwai jong pi don manu ba long touch da ka Jingrwai jong pi ti bun sin sha bangan rai ti long ngaju berkat sha ngaju IT shela dia bah bangan rai ka dia ban ngala bangan deliver shiki briru bekin long kin kata ning kong sayang lo fi pan board of play ke bon IP ka jemput ku board ka jong play mo ba ka Jingrwai jong pi ka balong kum ka ku board ka ba yalap ban kata ya no mo ya ka jing im jong no okay ti perlok baro bentangin pensngol shi pi sa ko ke Jingrwai ke jong tiara ka ba I la ai kerteng I can tip you jisu what you play. Manu yaki ban lewat, manu ban ai jing shai, baki bampat yang ya ujisu, kin yo man jing it try.
in yang minta bangkit galing kor utrai kat bani dang samla kakak minta kadawa you Jesus Christ ban pla baki mensim ki bako do in your marching ikpa hatu om day mga mapi ye jing shai ban le ra hatu gishu hun mo baki we ha jing dum yen dai sa won baki ben sim ki la jai no but keep up but if you cry I but ya u jisu ling ba trong hatu om day mga mapi ye jing shai ban le ra hatu gishu hun mo ba ki we ha jing dum yen da sa won ba ki ben sim ki la jai no but keep up but if you cry I but ya u jisu ling ba trong I but ya u jisu ling ba trong Perlok nong pet baro game ya peteng biang peteng ke jengkren jong ni pet itiara ti tiara vila apa ni thu ye ni ya baro ki pet ikene ke program ke best advice lani kata ka jengken tu ken pam ke jeng penslur ke piyo haduk menta ha peteng kini ki post nem tam ki ba pilar wai ken na jo bang zdang ban rai ka advice ka bang yo ka best advice ka mo yo ka dei ni ima ide image okay ti iju ong ya ba ga dei bang nyat saplang ha ka jing ya inti jong kin la bandan ki ban kersan ya ba kum ki haters ru ma ki ban nyale ban tan ya ni pi support ken mo ti iju ong ya bang dei bang sngongu bang ga dei ban sngoret ngadi ban ai ngot ru ki ki ba ju support yang henry ki ki bam ko ban support ru ngadi ban shulong bha hi ki ru ngadi ban yat khmat ngadi ban pendan kam hok ek sap jonga ken ti email ide i na kita ki ba ya le ban mo ban ken tiu we pi ban pen shlor ye pi but ibayai snang ye pi dai ni so it san to lang ta tiara long kani ka sap dei ka ba pidon menta pi don jen mut ba penang pen kiu shu pi dei nong rai betrim ha takadaw ngin sa khot ha kani ka por kani ka program ka jongi ru dai ti pi don ne em gulong ka jing thumu mo ba penang pen kiu shu kani ka sap ka ba kerpang ka ba ubleu la ai pi nga the thrang si bangan la bangan pen bit shu ela dia malak man pendan kam me ka hok ka ba ubleu ai hanga ken long menta long ya mentar long ale ka tonic solfa hantu ha sinat music school ti ngadang le ti menta nga break nama bangan hable matric am ti ngan salet biang after matric ti dang adap kum tu ti nga ko ahi bangan pendap hi ka music hi kan tamut ka aim jo pi kamut ba mo kata ka jing thmu jo pi ha ka career jo pi pi kwa ban le ha kan ni ka liang jong ka music wai ka siao ka put ka tem okay that's nice ki perlok nong pet baro ti menta ni so sa ka we ka Jingrwai ni tiara ka ba ila ai kerteng uyang senda to ni ngam no ya ka Jingrwai
Mình xiêm trong ngã cứ men tăng hu blei na u kawan jing pen em ai ma u lao u mau xiang trong ngã bat ka kut bas kem tăng ha mit rai jing em na shania mi long kasti bajing yada mi long kabor mi uba kershan ya jing em jangan ngarom sheping ya ki jing em ngarom sheping ya ki nong shun Jisu ulang unang yada uyeng hasen da jangan Able milang jakari janga milang jing shai jing em janga mi nong pin ngen ya ki ba khu slai mi ai jing ngen Jisu mi long ulak ba shisha mi ba ya rap haka shipa mi long ublei ubam jukela ha jing im jangan ngadam sheping ye ki jing ngadam sheping ye ki nong shun Jisu ulang unang yada uyeng hasen da jangan Sheping ye ki jing nganam sheping ye ki nong shun Jisu ulang unang yada uyeng hasen da jangan uyeng hasen da jangan ti tiara gitu ki Jingrwai ki ba ngilapin sngo mentan gitu ki artly ki Jingrwai kidi ki original composition gitu manu batawi gitu ki Jingrwai Kita artly ti ki bang shoe cover hoi ti bro arhi gitu I can tip you Jisu but uyang hasendak di berathok di ba do with everyone okay ide nong tho Jingrwai ide nong tho Jingrwai but pishit wai ki Jingrwai jong i shit raj i ti kidan ki ba kum iba max the wajri ro shit raj i iba o entrant thiang ru bang iba tang kita ya okay ti tiara pilaju thau pilaju compose compile ki Jingrwai hot ngadang sudah penmi hi ka self compose song jong ha ketika first self compose ngal ai kerteng shami nga ai kata jura ti ya ka ni ka Jingrwai ka ba piong pil ai kerteng shami ngi ai menu pi thau ki ni ka Jingrwai ha ka por ba pi don kat nu snem ne ka de ka badang shen no ti menu pi thau ki ni ka Jingrwai ha ka por ayu kadi ka por ba ngidang don lockdown kadi lockdown kadi ka por lockdown ni thau ki ni ka Jingrwai ka jemput jong kani ka Jingrwai ngala thoi kani ka Jingrwai kadi long hakata ka singi nga song nga perkhat ke ngadang song kum tu shu recall biang na do bang adang stang bangan rai na do saus nam long ngala uble ula kurkhuti ha ula dan kat berngati ula ai bor nga ula pendan kam nga haduk kani ka khalamat ko menta ti ka penloi nga bang thoi tu ka Jingrwai ken long kadi bet ka Jingrwai aingo bet ka Jingrwai duai ba unang yalam yang ru ken bangan nang la bangan sakhi bet ka kerteng ka jong ki snam ki banang wan ru kum jo ti kalong kum tahi ta jua so it's at nei ti kat nu por pi shim ban thau ki ni ka Jingrwai
ya ki kinti hi ngam shim la shimpor ki long thang kumba san minute Ya kom sur tu pikam shimpor ya ka sur ti long ban long complete bet ngan ong bit arsngi hi bangala man pendap ik tu Jingrwai Tia perlok nong ped I kena I bedang kanriu senam ke kertai la tho e ke Jingrwai ai ngo I ublei ha ka ba ublei u la kerku e ha ka jingya linti jing I ha kani ka perthei ti ha kani ka pon ngin pin skap no ya ki pat ba de nga thare ki la thrang bani sol ke ta ka Jingrwai jong phi yini skap kani ka Jingrwai ka ba itiara ila thau hi ka ba ila ai kerteng shami nga ai Tang Jingrwai ya mi ko trai ya ka jing im ba mi la ai Jingrwai khu mi the gur hai ha ka jing im jong a kis nam ba la le no shan but me alam mi long ring kat nam chu ino mi pen shai bor yaga kan mi long jing duai men nang ya lam Jan shami ai bor bangan yai long kasaki ram jong mi ki waken yo I atrai shami ngapai la jing im shami nga La jing e nga de ban ma la ha jing dum ga ha ban ya ngan shep di ngan snow wa ngamar bat nga mi don ringka shami atrai nga pai Bamenang ai kapor hanga Kerteng jong bingan let ban ra Kubor bab hangan let ben na Kan mi long jing duai Bamenang ya lang ai bor bangan ya long kasaki ram jong mi ki waken yo I atra shami la pa la jing im shami ga Ki waken your ear.
Tia perlong nong pet nganget bapi langsung tenak dia ketu ke Jingrwai ke ba la thau hi di tiara bakodor sau kemi. Ti tiara ke ke message ni ke kubor ke ba pen Aisha ki hebret ki perlok hebret ki jong pi but ya baro ki ba pet ya kan ni ke program ha kan ni ke janmin. Ti ke message ke bangadan mangan ai ne beta ki para ki hinman ki jonga long ba ngidan lagi jong kisap ublay ula kurhuingi kisap ba pher tika ke bangi day bangin le ini bangin pendan kam hok ikasap ka jongi bangin long kita ki jing ubi shakiway bagi rukin ui ya ka jing bhabri ko uji suhangi kan bangin pendan kam hok ikata bat bangin kop ika jing snowret hangi ha bangi le kanu ru nginam long ki basarong hendegin kop ba ika jing long snowret. Okay, boleh sebut tiara. Tiara zakadi kawe hakanu ka rukom bapin ai lokum ka advice ya ki hebrit mo ya ki perlok na ki jong ni bakin pendon kam ya kan kasap ruai particularly ya kan dish pangkar ruai deh kaba kasap ruai kaba pipi dan kum ki bon ki we ki kun heb ru ki badon ni kasap ruai tang ba ki tieng ki kyo ki le rai pelat ben yang ren santi ka jembut ke ba pin ai ki knang ba ki ru ki long shlur ma pi ladafi dan kasap ba pinang ban rai hin rifin pat long confident ba ti fili akomni fi practice si Jingrwai ha yeng rai bet to long from day ban de ran ha ba fi long fi ban long confident kan ba fi rai fi lit kio ki stage try ba fin rai ha ki competition e kom to long la fi dan kata ka will na la di ba fin rai e kom to bat ba fla dan lupa kasap ti pendan kam ka la fi nang try la fi nang persang ha ko ke sngifin sala ba fin long professional kan da ka jing persang tu da ka jing ban overcome no ya kata ka fear ka jungi mo ting hab ban yai persang be ke ngim dei ban tieng mo hab ni chaprang be ke dei kata ka message ka ba pp ko ban ai ki bar lok khna tieng ila poish ka pokok jokani ka program bat ni ai ka jing kuble ya i hebret tiara i balai dorang ka ban ni ha ka program but lingba gani ke jingi kren ke jongi bat I ni sung tho shisha ba itiara ilong ikna ha ka ba ublei ula ai ka sap ka phong ka ba kerpang ha I but so comment ban yo so ni tiara ha ka ba itiara ila pendon kam ya ka sap ka phong ka jong I mainly na ka benta ka burom ka kerteng ka jong jisu tingi ai ku blei pi tiara to ublei unang kerku ya pi ha ka jinglong samla ka jinglong khna ka jong pi ba pinang la panang yai pendon kam gini ka sap ka jong pi pinum ne ti tangkat ni pinang kiu chaprang pinang ya chaprang mo but pinlong ru kum kata ka ba prat lenti ka ba pin ilat pin ilenti ye ki wei ki khna ro ken ba pin long ka nong lam lenti ki wei pat ki khna ki badon ka sap kum badan ma pi ti perlok ni la poi sha bukut jong kani ka program ni ai ku blei ya pi baro ki blapet ya kani ka program tat haduk bagi ne sempat ha ka tayo ka balai jong rimpang ublei ka jingsuk ublei ka jing iet undon kat pi baro